Ngi rakhe ya kata kesni setlak jongkeri India ban burom ya kita kinong gai ha kesni kha jongwei na kinong yalam jongi jongkeri India ubala don benta na ka benta ka freedom movement Radha Krishnan te ngaru nga shimi kani ka kabuksia ka jong nga bangan ai kublay ni burom nong hikay kabag kerpang na kabantag nong hikay hakini ki ars nem lai snem ni yu ni kijing e jong kinong hikay shibon ma ngate pa kinong hikay bisngo kumba undon shu bak tuklar lem na kabanta ka kam jongki undon shu ki bapet lem bay sat lem na kabanta ka kam jongki nong hikay bay jonga wanum don kanu kanu kajing artatin ngi day ka jelahi ka badang sadin ha ka puli ka puthi klem mo pingin na bade long ki bayai sha long ki badon jikermen menta kan ni ka jela ka jongi kan perkre election kin se kan do yang haw arajan akulai da kajing kershan jongi nong kershan ki bapher jongi MLA candidates ki bapher nakaliang ka jonga hiti ngas ngau ba ngin saya keren ya ki kam ki jam jong phi ki jing e ki jong phi ki jing shem ki jong phi so bhai aisha paraha ka sni ka karpang ka bakarpang ka jong phi to shem ya kani ka kabuk sia pa pin snow ba philalong ki badon bok ba pina jet ban len la de ban IP ya la ka jong ka jing im ka ha ka kam ban pen khlan pen pro ya kani ka jela ha ka liang ka puli ka puthi happy teachers day ya pi baro